Kisamla si ina ki society bat ki bederu ki volunteer jang ko ribhoi sinat ki lami runti ka sin jang khat protrik lubar ajar apply ban pen khoj ki surok asor nang po kate ki pen khoj ka long shibenta ban pedang ki jing seng ba ki rungai ka balang presbyterian ka bala tep kum ka ribhoi presbyterian sinat ka bala sedang na khat santrik lubar bat ka jing seng paj ba ka sing uturai khat khandetrik lubar kan long apam sim nang po bat ka balang ru shibenta ban kan mau ka jing chakri ka balang apo ka sinat ka bala kan jo yo momer ba ar santri kisnam Neus nam jong ka jubli rupa ka sinar riboy hi brokway.